Sesiang ibidang sobai pi hakan ke channel Q&A hak de ke por ngadon bat iba ti nang te nang suara konstituensi bat ti mentangi i baka VPP sesiang ka mentah kasin ke banikong kala tahu isi marwai tapi la poi sekalian persa ke ka ba PUI ke ka jing sateng ha district council ka ba pi la julong teng kam si yam bat ta si yam bat mai ban sesiam julong ru ban thamai cái cái chừng cái tu của trong phi là sẽ cái bớt cái sắp cái bà phi lạ còn ai rồi trong sự em Pi nak kalian kejonga saya sin congratulate ani nga ai kumlei ya kanika isi ke batamai apa ke cengalam jong CM batamai nak parti DPP bang soruban ai kumlei ba kadeka history ha ka ba ka we ke parti kalala ban form ya ka isi de nak kalian kejongi apa ki pat ba ki jet engi kamdei e ba ki kwa engi bangin don ha ka syuki de ka ba kongsan hi kalong ba lajir engi kum ki MDC bangin wan hang ni apa district council ya ka ba wat ladangi don kan nunu kaliang ru kemud kade ke kamera ke jungi pat ban le ya ke badai ban le de ke ke bangadan ban syu ajing mut ya ke isi ke batamai along ba hoi ka we pegawai ke isi ke dan lagi jong ke polisi trikam dan lagi jong ke mat trikam dan lagi jong ke vision ke jong ki tengah kermen bakin pendep syai kita ki baki kila kedo bah ke jo ke poru ban budin ni kini ki bil ki ba sateng ki bagi empat la ban pendep aga tem ke jungi le se ki badang sakut baga sorka dengan akan tu yang isi bahkan budin ni gini kibil pada kajuk kapor kidon kibil kibala long act kapor kajungi kebangi lapas dengan dakwa bagan ni isi kan implement in spirit ya gini ki act kita tumai kum ka land act nang ka kum ka ni ka solid waste management act ka bangi la sna kumno ban penbiang yang kisnong githau yang jingkoi jing subah nang ta ka don gawe ka ba town and village development council ka ban form ki BDC ha kisnong nang ta ka kam ka ba ka kampong san e ka ba ngila amen ya ka market ak ha ka ba kumno ban pe ya ka jing sha khjat ben jing nong rep ki jungi kam tam ha ka be dei bat ki mar rep ha ki yo kata ka shaot kilo ka ba na ka por sa ka por ka ba ki pai ba nong rep ki ut ki nam nang ta ban pe ru nang ban ta ka jing sha khjat ben jong ki dor jong ki mar rep ki jungi kam tam musensar ha gini ki singi yo sngo bhai ki jing sha ut jong ki nong rep sensar ki jungi ya ki jing sha khnyat ben ha ka dor ka mur tengah karpat ingin ki isi ke batamai bakan simti pej lam ki ki kam ki belong na ka banta ka jing mentoy jong paj ba Kawai bating aku berkelima kipat ba bun sir kila air kata ka label ka KCDC ba kadeka jaka ban ya bam pisa ban ya don ka bam sap kat kum ko to ka CAG report ka bam ya ne ka don kata ka jeng bam sha ka transparency ka bam kam ngakubur kata ka CAG report ka de jong ka snem arajar kadu arja katra de ka julong ka rukom ba ngalaju pensyai ka ni ba kini MDC ki juyo itu ki gran ki berit ki balai pau hazar ba so pau hazar kumna ka banta ka sport na banta ka art culture te ka julong ka rukom mangi ki MDC ngi syai klet ban summit ki UC rekam da de ba ong makila bam sap ha pila syula ban mudur ba ngi kum ki MDC san snem ngi IJC ka nuset ngi ice ball kat nuteli te lai pau hazar dap se ya ndak kanya kata itai lai fawajar inong iu taka sulong ba in records pat hapo ka house hapo ka district council ngimla ngikam summit ya ki UC hakpor ka babiak ki MDC ka jing tungkam ro kadon ai ka tungkam kala ya untuk la bun snem te ngiru ha ka manifesto jungi ngila bu ba ngi de bandon do ka recruitment board kata ka polisi ka batamai ha ka badai ba ka tungkam tangjap te ngaru ngakersyan ni kata banga kermen ba ka isi ka batamai kan le ka badan kam to ha kabakado ba ke ika le se ka ba phi na jingmut ba de ka ni ka isi ka ba ma khnang ba kanom don chu ano ka jing sa kano namar phi bi don lang apa ka ke isi le se kan don lang kata jing ta khnang ba ka isi kan trai kam ba ke ka jing am ke da kaliang jong ka isi ka batamai kila ai ka assurance kila ai ka promise bentan po house ta kaliang CM tingi kermen be ya ka babaha bangiru ngikwa ba ka burom juga council kan ne namar habaja burom ka isi mde baja burom ta isi ka ja burom do ka council barokawai ka kataru ka burom ki ijot jongi ki MDC barokai. Tak boleh sebut pak.